Ka Seng Khasi hynne ka 23 tarik u Naiwieng 2020 ka la rakhe ïa ka seng kut snem kaba 121 ka jong ka ha Lympung Weiking ha ryngkat ka jingbud ryntih ïa baroh ki kyndon jong ki koit ka khiah jong ka jylla na ka jingdon ka khlam COVID-19. Ka jingrakhe ïa ka seng kut snem mynta u snem ka kham pher na ki jingrakhe ba man la u snem namar mynta u snem da ka jingdon ka khlam COVID-19 ka jingrakhe ka la shu long beit tang da ki jingïalang ha ryngkat ka nguh ka dem ïa u nongbuh nongthaw ha Lympung Weiking khlem da don shuh ka jingpynïaid ïa ki tablu kiba ju leh man la u snem. Ani kane Kynrad phi la pynkup, phi la pynthong, phi la pynsop, phi la pynrap. Ani la heh la ïar ka Seng Khasi, la heh la ïar mo ka Seng Raij Kynrad Kynrad. Ani nga ong ko mei Blei ko pa Blei. Phi sngew phi sngap pynshah kyndong ïa ka kyntien ïa ka jubab ba nguh ba dem Kynrad ma ki tymmen ki san ka Seng Khasi Seng Khmih. Ani Kynrad nin Kynrad haba ka wan ka khlam ka ngok Kynrad ka Seng Khasi Seng Khmih Kynrad ka khlem shongthait ka la da khot ka da pyrta ïa ki ryngkew ïa ki basap. Ani mo ngi da ïeng naduh katai ka lei khyrdop ka lei paki ka lei dulan mo ha ïing seng ha Seng Khasi Seng Khmih. Ani mo ngi da khnong ngi da bishar mo ngi da shan da kheiñ ngi da kopan ka bor ka buit ba phin nang da ba phin nang tep mo ïa ka khlam mo ïa ka ngop. Ani ka Seng Khasi Seng Khmih ka leit ban hiar Kynrad hangthie ha kliar mo ha duwan u lei sopet bneng Kynrad ba un da long nongda nongkep ba un da long nongpeit nongkhmih. Ha kane keiñ Kynrad ka step. Ha kane keiñ ka sngi kaba shit kaba shai kaba syaid kaba tngen. Ha ko He Kynrad naduh Kynrad ki nongpynïaid ka Seng Khasi Seng Khmih. Ha ko Kynrad naduh ba sdang ba suit ba shor. Naduh ba sdang ba pynkup ba pynhong ïa ka nam ka kyrteng jong ka Seng Khasi Seng Khmih. Ha ko Kynrad la mih bad la ïeng ki rang kmie ki rang phawa ki khraw pyrkhat Kynrad jong ka Seng Khasi. Ki 16 ngut kiba la suit la shor. Wat la ka don ha ka rai eh ka rai khian. Wat la ka don ha ka jingpynwit bad ha ka jingpynkthang. Na ka diang na ka mon ki 16 ngut lem salia ki ïeng ban pynïarngiew ïa ka Seng Khasi ba kan ym don ka lip. Ha kane ka jingrakhe ïa ka seng kut snem ba mynta u snem la ïadon lang da u Acting Syiem ka Hima Mylliem u Paiem Ainam Manik Syiem kum u kongsan bad na ka liang ka jong u u la ai khublei seng kut snem kaba suk kaba kmen ïa baroh u paid ka Bri u Hynñiewtrep. Na ka liang jong nga bad na ka dorbar jong ka Hima Mylliem hi nga wanrah hangne sha ka jingai khublei kyrkhu kyrdoh bad kitbok kitrwiang ïa kane ka jingrakhe ba 121 tylli ki snem jong ka seng kut snem. Nga dap ruh da ka jingsngew sarom ban ïeng hangne ba ha ka 23 tarik jong u Naiwieng 1899, la seng ïa ka seng Khasi da ki 16 ngut ki riew rangbah, ki riew shemphang bad ki riew khraw jong ka jaitbynriew Khasi ban ïalum lang ha kawei na ka jaka hangne ha nongbah Shillong, hapoh shnong Mawkhar. Shnong Mawkhar kaba don ruh ha u pud u sam jong ka Hima Mylliem bad ka ïing dorbar jong ka Hima Mylliem ruh ka don hapoh u pud u sam jong ka shnong Mawkhar. Bad dei lyngba ka jingstad bad ka jingshemphang jong kine ki 16 ngut ki riew rangbah la ïoh ban seng ban saiñ ïa ka seng Khasi kumba ka long mynta mynne. Te dei shisha lyngba ka seng Khasi la ïoh ban lum ban lang ïa ki para kur, ki para kha, ki para lok, ki para jor, para doh, para snam na kylleng jong ka ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi. Ki kum uwei na ki dkhot jong ka seng Khasi Laitkor, nga sngewthuh bha ïa ka jinglong ba kordor bad ba kyrpang jong ka seng Khasi. Ngi ïoh ruh ïa ka sneng, ka khraw, ka kyntu, ka kynpham, ka tip kur, ka tip kha, ktien, ka thylliej, ka akor, ka burom, ka tip briew, ka tip Blei. Ïa kum u Syiem nga dap da ka jingkyrmen ban ïoh ban synshar ïa ka Hima Mylliem wat la ha ka rta kaba nga dang khynnah, kaba long ruh ka hima kaba ïar ha ka ri Khasi baroh kawei. Ki khun samla kynthei shynrang, kiba long ki para kur ki para kha, bad ki lok ki jor, kiba long ki para riewseng Khasi. Kumba la kren mynne mynstep ha ïing seng, ba namar ka jinglong jingman jong kane ka pyrthei kaba mynta, ka jingrakhe seng kut snem ha une u snem ka khanglad ïa baroh ki para kur ki para kha ban ïa sakhi lang ha kane ka lympung kumba ju long ha kine ki snem kiba la dep. Hynrei ngi sngewkmen shikatdei eh ban tip ba ki tnat seng Khasi ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep ki rakhe pynwan burom ïa kane ka sngi ha la ki tnat seng ki jong ki. Bad kumjuh ruh ki longïing longsem jong ki para kur ki para kha ki kyntiew ïa ka lam seng bad ki buh ïa la ki jingduwai ha la ki longïing ki longsem ki jong ki.